Welcome to Meghalaya Cuisine. Ngapdiang sngobhai phi baro ki bepet ya ka Meghalaya Cuisine channel. Ko parlok mentakasi ngawara shapi ya ka chutney ka babang bha bat ka bapher bha ngatharai phimpat jubam ya kani ka chutney kade kade ka per jogi bat kila se sok shibun hang ne phui ba ngadang khet ye kini ki kroy mentakasi ngan khet chutney no ya kani ka kroy imeru idang pun kam ban khet ye ki chur ki chur ki ba yo khet hi nak ka per la de ki long ki ba fresh wat ki ba bang na margi klam ai dawai kide ki chur ki bangadang sudah khet mentah ngalayo ru ya ki pudina wang bat ukroy ngala shum ya kini ki pratli ki kroy bat mentah ngan sak phon no haka ngan phon ya ka hadu bakan dai kalau sedang tenam hendrai kampat i mentah ngan pen kala jam dem kala jam ha te kala long hi ban weng kadang klik ha mentah dengan i shwa adu bakan dadai tha pi ya klam weng ye kide namar kisuk ha ban bat ka por bangasai na ka hang ne ngan ai no pratli ki tungtap ngale kumne namar ngala phon ya ki pratli ki kroy khna bakan duk bang bat kan long balance ngala ai pratli ki tungtap de ban sang bhai ki tungtap hadu bakan dai de hang ne ngal asdang pun kela barok shi ngi klan ba ban bam sok mungkin na kani kedau ngala ai shibun teli ki sok mungkin pilan em ban dio la bun phadei hande ngala ai ru yakirum sun ngadang penduit ya kini tungtap sok mungkin bat sun di ban berem lu si samot steng ngalak nyot ya ki napok kane ka kroy ngale kumne nama mene ngaphon bat kidon ki ki belak rung sepok kane ka kroy nada phim weng us ing ru kam lele ngan khlek no e kine ki lightly ki piat bang al dep ot hang ni hada bor pat kide ki tungtap sok menken bat run sun ki bang ala dep dung mene bat mentah ngan chudung malu malai kini ki piat ngan khlek bat ngan tliat lang no ikini ki kroy ko parlok lada phi bang ban bam sbo te phide ban khlek bha bat phide ban tliat bha
ya uni ukroi. Hanga shimet pat ngam dabang bakan luit palan. Na kene kadau ngasu penluit malu mala. Kene ke chutney kalak bang bha. Bat pilak ban bam ya ka da kerja. Nadam dondo ru compare namar tang chutney sudah ru lahun. Manta kasih ngashet tang chutney dai bat kerja. Dade tang chutney sudah ru ngas ngorung jab ha namar kabang shisha. Kublai shibun.